Episode Voice of Kasi Channel. Berkai ke mga kwa ban kren menta kalong. Kan jia ayu haka ne ka MP election. Nene kene election ka bansawan ha unis nam arajar arpun riu ka ke ban sajia. Kat kum ka jingyo i jua ko ki paj ba pe i. Ngakwa ban pensaya pi kadau kalong ba. Ka jingkeli ka bangabu menta kalong. Kan jia ayu haka ne ka MP election. But kai ka bang kwa man ai ji mo de pi pai ba chung ka bri hu hen yo trap hakani ka mit ka bamenta ngadon kat tu kat ne ki bang kwa man ai ji mo ya pi ki pai ba hakani ka bayade shapang kani ka MP election ka ban sawan ha unis nam arajar arpun rio te baning kong ni kwa hakani ka por bangin ya kren shapang kani ka MP election pikini ke MP election kalong kabadan kambha iki pajba jangga beri uhenyo trap bakin ya long kawai kin ya teli but kin ai ke jing job ya ka voice of people party te hakini ka por ko ki pajba i ke ai ka bang kwa ban kran ka dei bet shapang kan ji ayu hakini ka MP election kaban sawan kawai ngakwa ban ong ya pi ba kan sadon hi ke ai ke jingjia kaban sajia hakani ka MP election ten naka ika daw nga kwa ban kren kumta namar hakini kisngi ki beladap ngayo iba ling baga jingle jangka VPP hapo secretariat ayo i kani ka we ba ki paj ba jangka bri uhenyo trap kilet ai ka jingkersan ya ka voice of people party tike ai ka jinyo i jonga ko ki paj ba pe nya kwa man percaya pi lada kitu ki briu ki balet hagatu kasi ban ai ke jingkersan ya ka voice of people party lada kitu ki pajba barok khat kin thabet ya ka party VPP haga MP election kan sadon bet ke jingjia ka bapla ya ka jaj banru kasi bi chung namar lada tang kitu ki thap tang ya ka voice of people party ka don bet ke jingkerman baka parti VP lada long kamon ga jong blay nginyo i bakan sa job ya kane ke MP election kaban sawan but om tang kata ko ki paj ba ba i kitu ki balet nang hakatu ka jing let ya rally hapo secretariat naka 6% ki ba poi hang tu lada long kat no ru ki la ban poi tang 100% la ne 10% Henry ki ba bun balang kalong baki pajba jongga bri uhenyo trap kim patpoy kamtam e gitu ki briu ki basa hakin nong kendong kamtam e gitu ki briu ki bas lej bela hakawe ke jaka nakawe ke jaka kamtam gitu ki briu ki ba don jngai na laga nang ne na shalong mo ki ba jngai na shalong kim yo ban lej hakatu kasi henry ko ki pajba be e ke ke jingkerman kalong ba habang yo i gitu ki pajba kilet sa secretariat kartu pajba utut ban ai ke jingkersan ya ka voice of people party lada kitu baro kin tabet tang ya ka parti VPPM kaladon ke jingkerman but om ta kata ko ki pajba be kat no tam sakini ki briu ki badon hakin nong kendong ki badon hakini ki live pun ru teliki constituency lada ki titu ki bakersan ya ka VPP ki bomwan ka tu ka meeting Henry ki tukin ai kekti kamon kekti ka diang jungki ban kersan ka voice of people party hakani ka by election arajar arpundrung inyo i baka party VP kan sa job ka ka banga kwa ban kren biang hakani ka por ka long ba kumnongin le pat kum ka judge banru kamtam e kinong kersan jung ka voice of people party but kum juru ya pi ki bom kersan ya ka voice of people party nga khot di pi hakani ka por ko ki para ki henman jonga tongin ya teli tongin ya long kawai pat ke ka mga kwa ban ong ka long kum ne piu i ne am ba ki parlok jongi ki bate ki garo ki ya teli ba but kim ju kwa iru ban penjob ka no ka party te lada lej penyang kertong hapo garo hill da kano ka seng kinom penjob hiru ya kata ka seng kin penjob betang ya kata ka seng jongki kata ka le ka seng NPP om bangang kan tho mo hanrai ngayu i ka jinglong
jing long yateli jongki ka jing yateli kini ki para ki henmen jong abat jongpi ki balong ki garo ki yateli ba te kala dei ka kamram jong abat jongpi hakani ka poro bangin yateli bangin ai ka jing job ya ka voice of people party te lada ki khasi bi i jongi ki long kita ki briu ki ba start ki briu ki ba shampang ki briu ki ba perkhat ya ki long den ki manden ki de banjit ba tang ki ne ka wei ka party nai jit su gitu ki wei ki party ya ka ba ngila ai men swa ngila i kumno ki trai hari mental ada pi kwa ba hapo ri khasi bi i jungi ba pinyo uta ubalong usiam la ne chief minister de udo lai udo paradox paradok prasnama jong mah kadon kami pi banjit ya ka voice of people party bad om tang kata ko ki paj ba bi ke ai ka bang kwa ban ai jing mut de pi ka ni ka por ka long ba ngakwa ba ban ai jing mut de pi ka bi dai shapang ka ni ka MP election hakani ka MP election am kam tam e pi ki nong kersan ka voice of people party ke ai ka buit ka bari ka ba pi dai ban le ka long kum ne pi pen sai be ki parlok jong pi hakin nong kendong yo le sebi os ngau kan video haki senong jongpi paper ki nong kendong lene ha nong sor kumju pensai ki parlok jongpi ban tap ya ka voice of people party bat pen pauru ya ka nongrim jong ka voice of people party lada pimte bhai ki nongrim phila ban comment nga ngan se thu ya pi chapang kan nongrim jong ka voice of people party bat om ta kata ko ki paj ba bi kai ke jing man toy haba pi pensai na way parlok so way parlok utu way parlok am la da pi pensai ma pi na way parlok so utu parlok jong pi u pensai sai ki parlok jong u ter kan ya bi kumta te pensai yo i ba ka party VP kan sa job ha kanika MP election but ngayo i ling ba ka jing tu utu paj ba am ka ai ka jing kerman yang radba ya ka voice of people party kartung ila kersan ki wiki party men swa ngala he ngala poi jan arpu kan dai sinam tam menta te ngala kersan ya ki wiki party henry ya klam yu i ya kata ka jing tre jong ki nakabenta ki try muluk om bang akan tho henry yu i shai kata kan te henry ka jing kerman jong akalong menta habang yu i kan ka voice of people party ka don sha kata ka mensim ban tre nakabenta ki try muluk nakata ka daw ka penlong yang aru ban wan second ke social media ban pensai piki pajba ya kan nongrim jong ka voice of people party but kam tam ya kan ka by election lada pi pen job ka voice of people party kadai ka dak haus nam arajar pra ba ublei un la isen ai ba pensai yo i ba chief minister un sami na uta upardo prasnam jong iken upara kasi ni ki kasi am ngidang lingkot jeng mut jepat khat ba ni ki khasi kan ngidang lingkot jeng mut jepat khat ba ki kham start ki wei par ki judgment ro phi habang apen bar ke jing start jong ki ni ki wei ki judgment ro am kalong yo par do prasnam la jong ba ki kan tu yo par do prasnam la jong ba ki kwa ba un poi shakli henry ni pat ki para kasi ya tan kan ya tan telai la ne la da phi yu ku henman ne para jong abat jong phi ukiu tang ya le ban tan sipo katu ga de jinglong ka ba wan ra ka jing du jing man toy ya ka chat man ru ka si bi i chung ni hari ka e ka jing kerman ngayo i ka long ba sa sin ha unes nam ara jar pun ru ngayo i bas las dang ban ya teli biang phi une u khasi chung i nak kemen ba abang i ka ni ka jing ya teli chung ki paradok prasnam namar ngej ba kan sedon ka jing kala haga jaj ban ro ka si pe i chung i nang ne shikman te pai ba bi ke jing ai jing mu chung ai pi ka long ba phila ban pensai si ki parlok jong pi syapang kan nongrim jong ka voice of people party phila ban pensai syapang ka bah thung kam thung cham phila ban pensai syapang ka bill ka ba ka district council ka wanra kini kisni ka adap ban khanglat ki mendar ki bomde ki khasi lane ki brew bana sabar wan tre sene ka jela jungi ban ai ka jing kamai ka ji ya lagi jong ki try muluk te pensai kata but om tang kata ko ki paj ba be pensai ru ba ka party VP ka kwa ban wan ra ya kata ka jing sensar ka ba khuit ka ba suba but om tang kata ban rat deng khong ya ka bam sap ka bam pong hapo meklia te na kata ka daw ko ki paj ba be
Angit ng baga jingkersan jong pi ya ka parti VP kan sa long ga jingkerku ya ki long din ki mandin nang ne shikmat te kubli shibun ha kan ka met ka ban aku ban ai jing mo di pi tangkat ta kendiat dengan sakran biang nang ne shikmat bat kum juru ngakwa ba pin comment lada don kino ba pi pin sai ba sapang ga ba tung kam tung jam lene sapang kan nong rim jong ka voice of people party te pila ban komen te ngarungan sa pensaya pi te kubli sibun ko ki pat ba bi ke ban saji hakani ke MP election ke bansawan lada kitu ki breu ki balek kersan ni ka voice of people party hakini kisni balada papo sekretariat lada kitu ki tabet tangi ka party VP bat kum juru sakitu ki breu ki bompat lek katno spak ngut katno hajar ngut katno lak ngut namar ko hasti jungi la don adu khat saulak tam asnga kum tai te katno tam ladangi ki khasi ni kersan betangi ka voice of people party kan sadon be ke jingjia ka bapla hakani ke MP election ka bansawan bat om tang kata ko ki pai ba bi kala deiru yengi ki khasi ban long ki berubah start te banai jit su ki ki party jit betang ka we ka party balada pi jit tang ka we ka party am sayo ben u chief minister ubadai ukasi ka per pi lada long chief minister da upara do prasna ma jong am tapi lagi keren ru udang sotu nomor sotu kasih teh nak kata kadau ngong ya pi hakani ga by election jit no betang ga parti VP lada pi kwa ba ka chat menru kasih jungi kan wanra kata kan don kata ka jingkala kan don kata ka jing shanya laga jongari ba kitrai muluk rukin kin so man lane kin yo ban kamai ka ji alaga jong ka chat menru hering ayu i kini singi ba mentak ki paradok prasna ma jong kim yo ban kamai kim yo ban ka ji la syawang jubo hari ki thamyo molong pergi tu ki bom dei ki khasi pat adu menta kim parwang na kata kada ko ki pai ba be phim dei ban so du jingkerman phim dei ban so du jingkerman spangane ke MP election ke bansawan nganget ba ling baga jing ya teli jong abat jong pi nganget ba ka VP kan sa job hakane ke MP election bat om tang kata ko ki pai ba be nyakwa ban keren ni pi warai bangin song sarong hari tumpu ning kong yu blai ba chai penru ka CBE chung kumba ublai la sayu Dr. Ricky Ejison kon ban pen bahapat ban pen thamai pat ban pen kaladur ya ka mekhalya tenganget ning baga jingkersan jong pi ya ka voice of people party nganget ba kan sawan ra ka ke jingkala ka ba phla apo ri ka CBE chung tenganget ru ba ublai unya ta shwa ki nong yalam jong ka voice of people party baun pendapi ki da kajing start kajing soret berkum juru ya piki nong yalam oki nong kersan joka voice of people party ngasukan tu ya pi ko ki para jonga ki henman jonga what tim si gitu ki preu ki bastim ya pi lane what bisni ya ki lane what isi no ya ki nama ki de ki para dok prasnam jonga jongpi te hakini singi balada kon sukwa ya tu kana ya pi sobangan penkut no ma Doni wi ba iong ba kanika parti VP kan saja kerteng no senam arjar ba. Badi ong nga ke parti VP kan saram kanika MP election. Te ngong pikersan no kajing iong ba kajing kersan jong i ka debe ka NPP. Yang kum ta pitip ke ka ba nga le i tai ba ngam dom. Lane ngam isi ya u habau ong kum ta. Te ngong te haba pi ong ba ka parti VP kan saja no lane kan saram ka MP election tengah syukwa kali ya pi te menta ka parti VP ka lech sekretariat pitip ne em balai ka lech uangam tep te hadin nang tang apan pau ngapan sai ngong pet ngang syukwa ban ya tu ya pi tang ka we kamat ka ba ka parti VP ka lech sekretariat bandawa ka long ba kani ka we kamat ka long ba ya kinu ki breu ki bana sabar ki breu ki bom don ki kot kisla khamtam ekini ki breu na po Bangladesh lane kini ki breu ya kabaka sarkar Asam mo kala be no gitu ki breu ki ba kisa be an ki ba sa be anya po Asam sya ikilek yo le se ki wana po mekhalia te haden nang tang ong pet lingba kani ka jingle jing ka voice of people party bandawa ka sarkar bahkan pet beni ban pet bah kini ki breu ki bana sabar ki bawan sa be anya po mekhalia jungi day ban be eki lane day ban nom sha eki ban sa apo ka state jongi namar ba le ki wan sa be an mo tenga kali tai ba ato kata
ka jing le dawa jung ka parti VP kam dei mo iskap no jar yung kata te ka dei kan te na kata ka daw ko paj ba ba ini kan voice of people party am nai tim si iki tu ki bro ki bom krishan lane nai isi iki nai dom iki yaisha nget bo blei un ktaru ikan dok no jumpi bo blei un pensai ki ba perkhat ru ya ka lawe ki kun ki ti jumpi lada yap mangi ki nong krishan juga parti VP lane lada yap ka jaj penru ka CBI chung om dei tang mangi ki ba yap Henry wat ki kun ki ti jumpi turu kin yap baro lang nakata ko ki paj ba bi wat ai be jaj penru chung kan no lane wat ai ka jaj penru chung kan du no sitang por Henry to ai be jaj penru chung kan ki imbyang dengan kentu ya pi wat nom ya bisni pi wat nom ya thau gitu ki breu ki bom ki batem si ya pi wat nom ya thau ki yai sha yai map yai i pitip nam kadon kanong ba pi map kadon kanong ba pi namar ai daka bangi ya isi no parada prasnam Henry datang daka jing i ka ba ublei ula ai nga ba pi te pi i pitip nam ki ni yai ni yang menta panyale na kamenta ka jaj banru ka CBI chung om dei de ka bor breu chung Henry ringkat badu blei na kata ka daw habang ni yat ringkat badu blei to ai bangin long kita ki breu ki ba burom gitu ki breu ki ba isi yang iru om lele na ya thau na mar ublei hi sa ai ni kan nong te la dangi la le ba ni la le ka e ka ba ublei sa ai ka ni kan nong ka ba dengan ngit ba ka parti VP da ka jing ai ka chung ublei bat da ka jing duai chung bi ki para ki hanman jang bat kum juru ngaru ngan yai duai bo blei un le isnai bahkan ke MP election kan sedon ke jingje ke bapla bo blei un sale pla ye ke jaj penru ka si bi chung beranget ke parti VP kan sejob kublei sibun kublei sia jarngu ye pigi paj ba ba